Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ka Sanjuk Kiseng Samla Shnong Southwest Khasi Hills District lembat ka Khasi Students Union Maukerwat Circle kaladawa ya ka Sarkar Jilla bakadai ban penkendria kamno Mardor ya Block Development Officer jong ka Maukerwat CNRD Block hadin baki pajba kila bitar halor ka jingkenno bau new officer ula keren takiktin berngem bersit persya ya kinong shong yo Nagaliang jong kini ki artli ki seng bahalang ki lepen pauru ya ki jing sngokya halor ka jing bam treshu jong ki pajba banya trelang bat ki borsen shar ka district kamtam kum hakani ka por baga jing pang klam COVID-19 kadang yai peteng bansar ya ka jilla baro ka wei Shushu kini ki artli ki seng bahalang ki la kerpat ru ya ki pajba baki dai ban bor renti ya ki kendon ki bala penjari de ka sarkar jilla khnang ban laj na ka nogono ka jing sngosi hadin habod Day but kam ki bala jia hajini smi hapo ka mafuat dungi tikai ka bala jia hajini smi na kaliang dungi kumti ba judon banta hagi bun ki kam ki betam ki pai ba ki tengko la ka dai hagi kasut level ane la ki dai hapo ki kantong konshot la ki hadu ki banta jong ka sik sushan gi ju ya don rekat ne pakhat ikam ki jam berbo yang mereka ka bangi susi ki ka jia hajini smi ka long ba nalor ba ki pai ba jong ka perwat bro kawai ki le kedu ya ki jing sitom ka kamai ka ji ka baro ki benta ki le kedu ka kordet ba kim khai te hanrai ki le isa ya ki ni ki jing la slam ba la ki por la sala slam la kita la ki kumbang iliatip ki le isa ki jing baro hanrai na ka dau ka jing ba ki don ki officer sarkar jong ka district ki bamsim lanang lani ki bamsim la ban penyadai beri pai ba kala pelong ki pai ba menta jusuk berkawai ba kila long kila uruk kilang ya bat kim ko asu kim tre asu hiro wat ban men trelang bat ki borsen shar juga distrik te halor kane ni so ni dap ni so khia ka bokhrau bat ba ngim kwa ba ki pai ba jong ka distrik kin kim tre bakin nam tre asu ban ya trelang bat ki bor jong sensar bat ki ain ki kanun juga distrik hanrai kadau boro kami kalong tang na kadau jong kumba nilai ui ka pathai kubor na kadau jong way officer sarkar jong ka distrik katau dai video jong ga blog ubala pbi ikini ki ai boro ki jing bom sutanat kumba ki pai ba ki la kren kumba nilai tip kumba nilai ui ka pathai kubor boro ba kumbang hiro nilai yotip yotip marhamat taki bagi pai ba bentip na baka namaru ni ubre ula ledon bo na kapor hapo ay ba wan hapo banya dai kambri pai ba don kam sim ka ban nyokor ya ki long keme kin thai don ru kaya benta ha ji kanjot kitar ba khamtam ka bangi susi khan na kalian jongi ki samla ka dai ka jingkren ya ki kentin ki bam hap kat officer pun pemi ikentin ba ki marambik kata kala dai ka racial and abuse ya ka jingedai jongi ko boja jureu ba ngim kwa da lele la ya no ya nuru umdai tang yo ni video ngim kwa ya no ya nuru ki badai ki khot jong boja jureu jongi ba ki pemi ikentin ba manra ya kane ka jinge pa ya pra ba ki kentin ki ba udai ba de don ka jing snow fair so dong so pardong so pathan bat khamtam banwara ka jing pat ya para ka jing yungi da ba fikran ko mini kentin banong ke marambe ya kane na kalang jungi bat na kalang jungi kun ngalam dalele ni persya ni penrem bat gimpria bat na takadaw kasami kini ke baro kat hadu baki pai ba nong sung yo jong ka yo mo ko bro ka wai kim tre isu kila ba penpa ma fat ban kim po asu to ban yo i kim po asu botak ma pai ban yo i yo ne officer sarkar ban on sipo yo bakane kalau perlong ya ki hadu bakim tre syuru wan bana telang mentah ki wei ki benta te kane kalau wanra ya kajing sokhia do kata bat kalau wanra aru isibun karena le sibun ki jinge kimi na kane ke benta nomor kata kadau na kalang jongi iso banong ba ni kerpat ya ki borsor ka ba na ka benta ban wanra biang ya kajing ya sutu jimut na ka benta ban wanra biang ya kajing ya baik ya renti Hakiyadai bat ki rule and regulation habiyadai bat kumno ban penbahawa penjana ya kajing dai jong ki pai ba haka habakum kan kapor
ngi kerpat iki bor sokar bakin sobha ban perkerja kam suai ini rangba dafa burom ya uni officer nakari district jongi but kenang ba ngin kipai ba kin wan kini kini trelang biang bat kenang ba nila banwengi kini kijinge daka ba iketui ki bosoka bayam ta sipor kin sobha ban kerja suai uni officer kenang ba ngiru ngila ba yakin baik bat ngonra apa di kipai ba so jumut kenang ba ki biade bat kakam hagawede kejing ban ya le lai ban ya le ya kejing ya da ya kita ki jipang ki stom ban kejing ya dai bat ki imlang salang hakayo ka hat ban kibun ki mentaru kenang binyo ban wanra biang ya ka jinglong kumba julong ban wanra biang ya ka normal si bagi pai ba ki nya ko ngu ki na terlang biang bagi board district na ka benta ka jibha jo bubun balam namar kata ya mentahi lala impatla ban ui ya kene kejing rangidang ui bu uni officer undang don hangne bat karwanra pat ya kejing bunga suthu kejing dai kam bat ki pai ba bat ka baru umdai tang kata na kaliang jogi kino yalam ngilayo jintip ba umdai tang ka jigja ka balajia tu musmi ha po iya mo kuat apa pai ba kilami na baro bat ki layabe kad yu officer kin yabe kumbayabe ya ki marat kami ha bat kani ka jingjang susi edu kata ngimpo aru banja kumne bat kalong ka jingsmo leran ka jingsmo big hendrai kajian nama kana ba kila sya le pala te nama kata mi kenturu ki pai ba na kalian jongi ngila kloi ban mi ban sim ya ka jing kitle ba ki pai ba ki bosol kar namot kin sobha ban kerja kam swa kenang mangin wanra biar pat ya ka normal si la ne ka jing trikam ka baik ki warti hapo kan sik bo kowe ngiyo jing tibru umdai tang kata ki babun ki rampa senang jong ka district bro kawai kila pentip jangi ba hagajinya dekam ke jam hapo ka blok kidon ki kubor ki bangin na sotanat hanu kata bangin kuak ba penpau namang iburom ya borok hai ka bangi susi kalau hagade bat ki jingtrai ki spas ni ki serang bafer har kila da pentip bat kalau don ro ke jingkran ki babun ki rang pa ba ngidon hapo blok da umur siang bangkli ngumsutu wei to umur siang bangkli udai wei ta bang isu studio sio ba kami hab banong ba minyo ya ki bru ki bang ba hapo blok don ki umur bangkli lane ki umur ki ba ko bam do marat ngana bro te komputer ki lami te nomor kata kana umi so bro na kabanta ka jingha jokan sik jung bi fa ba bro jongi jokan sik bro kawai ni kentu bergerpat ya ke bosotar pakai soba apa perkerja kami soa ya ini official but dah keburam iro ni kerpat by idai ban sengau kanu nomor balai pakai ka balaja tu kasmi kalong badan box sisa ni ai khublai iro ya kilong kume ki balai me bat ni sodan box sa kilong kume kidon kamen sim ka ba dan dai ba kidon kilong kume ki beta kala ban poi sa kanu ka kamu mas kirang ba ki ba labita di nomor kata ni kerpat ba namta ka jing bahalang jong boro namta ka jirenti jong boro na ka benta ka disiplin jong boro ni kentui ki bosokar mungkin coba bersikya ni ka hadin ba ngilayo jintip hapagede baka jingmi ki huri-hura po iyo mukuat hakin kinyak sengi wat nakaliang jong keseng ismo ban pemremju ya iba FB bosan ibadai video jong kemukuat blog iba là nhát lại ya kikendon keniat yo keniat hat bah ke juga por ban pek ya kasong san jong ki nongwan yo ni kipat ba jong kani kadong takhan jong batum kasangi nisno ba kini ki me dai tang na kadaw ba new officer masim hi ya karai malade hi semda ya perkhatlang bat babun balang bat kumbalong menta tani kadong kathan ka jongi indon syu kata ka jinsania ya uni besar ngon langai ka jinsakri ya kani kadong kathan ka jongi te bat kum kasang hi ngismo ba asorkar ladai bang konkret kamno sipo ya uni besar nang ni po ka district ka jongi nang ba kasongso kasongsengan angwan biang ngai po kadong kathan ka jongi bat hot sibun ki wada ngin yakren ngin penpau ka bedai bat ke jing telikam jung video hne po ke blog ke jungi rei ya kata ngin lakwa bangin ya kren ngin ya pun i kumne kumtai
ngai nganget ba nakaliang jong kipat ba kani kadong kathan jong ni isutu khamba ya ke ba kilap ba ya ke ba kisem bat kum kaseng hi isno ba nginyaiban ya kasorkar ba la akan ko bentaru kadai bakan sim ban pengkelya yung ni upsar kenang ba asungsuk kesungsngan kan warga biang akan ni kadong kathan jong